Uba Riki Shulai UFDC na laban mau prem haka sngi baar ka dorbar telang jogayeng dorbar tauan ka KHADC haka arpulai tere urisau arja arpusan ula wanra da ka motion halor ka jingtmu ka sarkar India ban wanra ka One Nation One Election Policy da ka baong bakan wanra jingma ya ki Autonomous District Council. Hapa jubab kakong DTH majau executive member beri pet ya ketenat law but legal matters town committees kalau kubur baka don kejingma namarkan pentron ya kebor sensyar laj luj jong ki Autonomous District Council. Kalau ong balada ke sarkar India ketemu ya ketika policy kan hap wanra jing pen kala berat ba ya keriti sensyar keri India. Kalau ong bajar la kataru lada ke sarkar India ke sengap ya ke kaipot ke Joint Parliamentary Committee kumta la ban pentrai kam haki Lok Sabha election, state election, bat kan syam jing pat haki district council election, bat ya mentahi kinompat syakta. Kejingwan ra jonga ya kani ka One Nation One Election. Kadi kamat ka belong kongsan hadu katata. Bari bun ki aka hapo jong kane ka ba an kta pade direct but indirectly ya ka this council bagi ki six schedule area. Habang ikren mentan ya ka labor license ru pisothu begitu ki mo labor ki bontri lesi dakila song hang ne tang khandiat si ka apat ke jingma balesi kila ban yo no wat ya ka epic card ru hadin kat ne kartu benai tekadi hadlor kumkine ki nuksa baka ngalawan ra ya kaneka motion badi hang ne pingiri ban sothu baka Representation of People's Act 1950-51 ka krenshai ba ubriu ne ka briu basa hagano no ka than hadin rubnai kala ban apply ya ka epic card tikane ka jingwanra jong ka sarkar India ya ka One Nation One Election ka bu jingma sibun yangi ka district council hoj ngasuthu baka sarkar kalau thung ya ka high level committee kabla ai ya ka mo lesi ya ka jing penchai but how snem atpor busau mencim snem kila thung pada sakawai ka committee ka barang ya chikmat but hakane ka dorbar telang kinsa pensngo halor kane ka committee ka ban sa penchai kumno ban ya chikmat ya kane ka One Nation One Election tikane ka One Nation One Election tentatively how arajar lai pusau kan trikam bat kajingmu joka sarkar India kadeba ya ka election MP MLA bat ya ki local body election kan pelong no haju kopor bat kumju te ka syam jingma sibun beri hangne ngi sothu ba ka district council kadon ya ka autonomy bat ngi penyat ya ka election lingba ka DCA department bat kalong ke ka ba ngasngo ba lingba ka district council ngi haban pentip nepet snow saka sarkar India bahangne ngim function kum kita ki panchayat ring idon de ki dorbar snong tekalong ke kaba shwaba kinshim ya karai kaba lesi lasai ngin haban ya ki pat nga kermen ba ngin ya shimno ya kasinjam bantho saka ECI Government of India khnang ba ka kanshim kya halor kane ka benta khnang baken kanlong ban include lang yingi hakataka mo jingya krenne ka jingya penbai nelesi kin exclude no yingi lakataka election kabanlong hakita kisnem ki banwan hoy ngatip kane kala ban urlong kala numurlong rei habangai I bokadon ka jingma ngi haban simkya yaka bat ngakermen ba ka jingwan ra jonga kane ka motion kanlong ke ike ka khuboru ya bobun bakin tip ba kajing pensyai jonga mentan kalong halor ka One Nation One Election ri ka ba kongsan ka ba kan bala ban kta ingi pada kadai halor ka registration ne ka enrollment jong ke epic card te beri pini ka practice katto postnem kayat ba ka epic card ka baki government ki ai shekine ki ba apply hadin ka rubnai ka bagi lasa bakadang long manually ki haban yai lingba ki BLO te ki BLO ki balai identify yakine ki mo lese ki ba apply ka epic card terkadang lon kata ka safety ne ke security handai kamlong kata ka jingyada ka ba khrau pade beri kamlong mandatory ka dorbar snong bukan INOC handai kade ka jingya trailang jong BLO te ka sim benta pat ban petsngo saka mo dorbar snong te lingba kamta kaya labun bun snem bat kine ki ba apply epic card ki apply te ka influx ka jur ki epic card kidang yo
pilai kadang ya kapor ke jingmai ke ya ka riba ka jen beriu ka syam ka bakalong bakrau ban ngapej menta bangi diskusi ka liboru lingba ka turu kala ban poipat sakaneru ka benta ka baya hapat baka one nation one election ru te ngasko ban pensko shopi lingba jongpi Shongknor Badan Buramba mentali kala syam jinge syusyu beri ka sarkar India kala election commission of India kala pensenang ya ka online registration ya ka enrollment of epic card uno beriu lala ban apply ya ka certificate ya ka epic card hadin baula sa andru benai te mentakat kum kene ke AI generation beliau within a minute ula ban sna kana no kot kasla upload but in the meantime ulala ban yo ya ka epic card ru barka provision kolong very easy apply online penbiang ki kot sla pi update ya ka hang tu nang tu ka epic card ru kalawan by online pi supreme back but filadon ka epic card akti jong pi te kane kolong kai ba syam jinge ba ka jingma khamtam yangi ki retpat tinga kermen bat ngasko ba ka jingwan ra jonga ya kane kalong go ban petsko lang ya kinong song snong wat ya ka sarkar bakan simkhia ban ya krenno bat ka sarkar pedeng ne lesing in kerpat iki MP ki Badan Burom jongi bakin ra ya kane kamat ka bakongsan hado kata-kata khnang ba ngin ya dalupa swaba ki sexual area kinong affected hakipor baki banwan te khamtam bakalayat ka online system kalong shisha ka aka ka jingdu nong bat ka jingma namanta ka jongi ngayeng ru hangne kumu MDC jo kalaban mo prem haba phi hangte hadu nyoposa 100% nyopon 0.1% kinong tebut kidei ki non tribal but kalong ka basosi indrai kadai ka jingsisha but karai banjit nong mikmat ru ngimdan shu ya kata ka jingkat bor badai de pipek ki botas badai hi ki traisnong ki don stang kumba 100% te dengim chem ya kane kalat ka kabu banyada banyak hanglat baki numuan rung kulmar kini ki enrollment nelese ki banyo epic card ki ban kam try sendon ya ka jinglong jingman jongki hakan ka shinong ka be ka jongi kalong ka jinge ka bakrau kam tam halaban pitep hi kat kum ka election commission of India siden beladan ya ka epic card hilala ru ban yale election mong ba pila tang man tap ya ka bot te ka don ka jinge bat ka don ka jingma hado kata ta namata mong tang ya kalaban re ya boro hi ka ri khasi tinga kermen baka ne ka yeng kan pediang bat kan syim ya kata kalat bangin ya pensngo bat pensngap bat ngakerpat ya ka executive committee da kalong ban thono syaka state government lingbao chief secretary syaka state election commission CEO bat marmar ban yo ban consult sapangkane bat ngakerpat hakmat tamba ngihaban pen urlong ban penlong mandatory ya ka NOC jong urang basnong ban apply ya kane ka epic card kan long tek kumbolong kane ka labor license haba PE sin layo kren certificate langne kisayo ban lejpat sa sarkar katum ka jing ya kren ke jong ite ngakwa di similar system kan budin bat kan rung hakata karukom ba ubriu sisin layo ya ka NOC lalong mandatory ba kador bersenong kan ai modern ulala ban apply ka epic card hata karukom ngila ban mo te lakam ya ki jingwan rungkul mane ki enrollment kaban keta pat ya ka imlang salang te ka bolong tongsan hakane ka por kolong ka ba ngin kerpat bat ngin persngau baka one nation election bakan exclude nelese kan skap lang ya ka function berka system ka komtrikam ka jong ka dis council hapo ki schedule area bari teng haba pipek what hapo ki UPSC coaching ru de ki kran sapang ka schedule kim ju kran sapang ka ri ka be ke jongi kim jo kren sapang reverend JJM Nichols Roy Henry ki kren bai sapang ka topik Henry ngiri ban sutho ban ngiri ban sukmen baudi JJM Nichols Roy ubala champion ubala architect ya kane ka six schedule habangi songsok songsain bagi yatai ya kane ka yeng ka dei namata ka jongi tenga skoba an shem ya kane kalat ban kerpat red hakmat jong ka executive committee bat ki member jong kane ka yeng bangin shem kya bari kane ka di ka jingkta ka ba kraw daging mengla banyada yaka hagini pori bamenta tengah kermen baka jingsim kya jungi yakane katkum ka jingkren menela kaliang CM ru ngisuto baka council kolong baklan ngin penon kam hok yakane ka bor yakane ka an ka baka don bangidon hakane ka por bat nganum sim ka por sibun re saisisen ngai kuble yapi Shongknor Badan Burom bat nga ai kublei ya ka executive committee bat nga kerpat bat nga kuntu bat nga kerpat ru ya borok ki member bangin simkia halor kane ka jing e ka ba la banwan hakipor ki banwan kwa bangan kren nga kwa ban
Shubatai shwa kandian ya ke history jong kani ma jong kani ka one nation one election kani ka one nation one election ka dik dream jong ka sarkar pedeng ka ba ki ong ban wan ra lang haju ya ka Lok Sabha election ya ke MP election but ya kini ki state elections kumju ru ya ki union territories te house name Arhajar Arpulai September kani ka government of India kala set up kala shna ya kani ka high level committee kabala ya bala lampang da ni former president jungi Ramnath Kovind te halor jong kani ka committee bala form kila examine bahaya kani kila examine kila page to kila page bakalong ni am feasible ban mara ya kata ka one nation one election ti halor jong kita paro kani ka level kani ka high level committee kala lek shaki legal experts kila lek shaki expert prepare kila lek ban pan ya ka advice naki but ya ka political parties kumjo te haba kilawan ra ya kata ka report jongki da kilawan ra ya kata ka report jongki ki ai ya ka unanimous opinion ka baong ba bun na kini ki ba ai ya ka opinion jongki kila kershan ya ka one nation one election ki kershan nama ba ki ong ba kan man ra ya ka jingdunan ya ka cause ma kan kat ya ka cause ya ka jing pelut hak for election nang ta ya ka governance ru kumjo ya ka administration nama ba teng da don vote ki election ki ya thut ya ka ni ka governance ka ya la thut no nama ka wan da ka model code of conduct ya jing trikam hapo ka state na ni hapo ka center kala thut ti bat kum ta ter ti hakani ka da kila submit ya ka ni dei hadu banda la submit ya ka ni ka recommendation joki haka March 2024 ha March Arhajar Apusa kani ka government led committee kala dep submit ya kani ka report nang ta pade how September Arhajar Apusa ka union cabinet kala approve ya kani ka recommendation jong government committee kala approve ya kani how December Arhajar Apusa ka government kala introduce kan ya ka 129 amendment bill banle ya ka badon kam ya kani ka simultaneous election tikani ka bill onda kilawan ra hang ta ban ya tai hapo ka parliament kilaya tai pat kam chem la poi shano ru te halor jong ka tai kila snano ya ka joint parliamentary committee but mentaru kadang don hang tahi ka stage kampat la ban poi shakmat ya kani ti yes nga agree ba kaldon ka jingma ya ka KHDC jungiru ladaki wanra ya kani ka simultaneous election ladangiru ngisha ban runglang hakani ka one nation one election ka wanra shisha ya ke jingma namar ba kumbang UI ka ya ka KHDC jungimo ya ka constitution ya ka 6th schedule UI ba ngiyo ya kata ka autonomous institution of self governance ngiyo namar ba lada ka one nation one election kadon hi ka jingma namar ba kan sa dilute ka jinglong autonomy jungi kumbang UI ya kani ka hapo ka 6th schedule mentang UI ya ka power bala ai hapo ka council ban determine kita ki electoral timings tenures dissolution process kumno bangin penyat ki election ya katangil ai ha ka boring ni la shine dalawan da kani ka one election one nation one election ya kataru ka bor nga try ngin sa ni bat lada don kam lada ki mut ban wanra ka one nation one election ki ha ban wanra ya ka massive amendment ha ka constitution do kumjo pi ngidip baka 6th schedule kadika batray kam namata ki state jungi ki baret pa ngidon hangni ka protection mangiyo lada ka one kadika one nation one election ngilas no thu lupa ya kata ka tribal culture jungi ka jinglong jingman ni ka jinglong mo riulum jungi ngin sadu namar ba kalau ashwan ka jingma ba konwan kata ka one nation one election te kata ka jinglong autonomy jungi nginum yo sho te ka wei pade saka wei ka challenge ru ka don ba lada ka one nation one election ka thawara tong ka wei ka electoral roll hende ka ba mentahing UI ba ka electoral roll jungi kala penyat ya ka election ru ngi penyat ka EDC electoral roll ni snahi ti umdan manu banla banwan hang ni te ka kala ajenjar kan lada long kum tan man bangi ti tengki kasi bangin ya tap vote te ka one nation one election lada ka state
ya ka recommendation ba ayo bubin tarai kan kala banyak hadian habut ya ka MP election bat ya ka state election ban ong pat banlong feasible ane ka banlong yang iru ya ka district council menginelek lang syata tengah tarai kan jenjang nomor ka electoral roll jungiru kalong ka bakar pang kalong betang gi khasi bangila banbun ti ha ka pamentahi ya ka current status bang UI ya kan ni UI ba ka union government kala introduce ya kata 129 amendment bill pada unit territory amendment bill 2024 dia nampak kala ini kemudian ka joint parliamentary committee hangtang ada katai tanda joint parliamentary committee hadu mentar 48 poin shono ya ka conclusion jengking ti khamtam hakani ka amendment bill hi 129 amendment bill hakaba mentahi ngayu iba kai kini ki EDC ki district councils ma kimpat la re ban runglang hang ni hakaba mentah. This means EDCs are not immediately affected by the current legislation. Lada ka one ru lada ka one kata ka one nation and one election kan one try hapo ka MP election but ka state but ki kani ka EDC election jungi himenta ngatarai kampat don hapo kan ka bill bakin to anything about kanu ka jing mention about ya ka EDC jungi te ngaru ngasmo tenat ya ka ba hiwan rai kata ka advisory fee du babalai yes ngila ban to syaki department ba concern syaka government syaka state bat kumju syaka central ba mau ngilong ki bakit pang ti hakaba mentapat ngatarai kadang long too early ladang ngimut man to kata namar ba even hakatu ka bill amendment bill ru ka klempat don kanu ka mention ngi bat ngatarai yangi hakaba mentahi ngidang sya exclude nakani ka one nation one election te lada ka don pat kum kata ha ka more in the future ka banwan te ngatarai na padeng jungi baru khot ni menjurhi bangin hab ya le ting e ban ya le ting e ban man rai kani ka one nation one election idi belong shy but kajingwan ra jongai kane kalong ka papulong aware ru ya babun bat ka bakoksan kalong ba hoj ngaru alawat ngampat i kano ka intimation Syaki schedule na syaki EDC handringa syapting bari ting sarkar kumbule yurin yang penmi OM baik kat baman menta dapiong ka 15 finance ru bypass me ka council tinga syapting bala syairu yo la ndala adap umur rendang yang sedang menyaki ka mentoy yo ka syuan baik kata ka leer ba menta ka election ru habrung na ha takawan nation election. Tadi halor kita bat kijing persngau jong IM kalong very clear bahwa why not bali nginum sim ya kata kalat ban yada lupa lu bentak nang bakan umpai kata ka bentak ka bagini syam jing ye bari kitin pareng ki ong prevention is better than cure ti nga ai kublei bat ngakermen bakane ka kubor pat ka jingra jongai kan commotion kan long ka jingmentoi ba kala pah pat ka kubor keleng ka rikasi bar kan long ru ke ike ka bada ka wan kum no ru ka por ka banwan kala long lupa ka ike bangingi ila simkia kum ka council ban ila ekren alor kan ya habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya